Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka District Magistrate ka East Khasa Hills District kala penmi ya ka hukum hapo ka kendon an chispa handupulai BNSS ban khang persya ya ki Trok nagi kali pick up ki bakit palat pot di Skum keba ban Ïaid na Surok Mawtawar-Mawsiatkhnam ban wan Shillong. Kani ka hukum kala mi hadian babun kinong shnong bat kinong penyat shnong kila kerpat ki Board District ki badai khmi kerpang nak benta ka jingsngan ka lek kawan ban AA khamtam ban Maham bat penshitami kini ki kali ket Skum keba ki bakit palat pot namar ka jinglet jingwan jong ki kali ket Skum keba ki balakit palat pot kawan ra ka jingma ka bakraw namar kini ki kali ki jenrat na phang ki waya bat saina electric kebala ban wan ra ka jingma namar uskum ula ban kemding lada jenrat ki saina electric kumjuru ki Skum keba ki bahap na kini ki Trok ki penjabo ki Surok habo ki shnong ki thau keba pensyam jing ki nong shnong ban penkhut kumta na kalyang ka magistrate menta ka sngi ka arpho tarik uno pra arjar pesaw kala penmi ya ka hukum kabantri kam hakeleng ki jaka bala kedau haneng hadu bandami ki weipat ki hukum dak ba Maham ba kinu ki bapen khen ya ka hukum an pengat na ki kendon an ba shispa pra jong ka BNSS